Reverend Father Paul Olfrindo Lyngkot, u Provincial jong ka seng Salesian Shillong Province, u la kyrkhu ïa ka ïingmane ba la ai nam ha ka Maria Magdalene Bakhuid ha ka 26 tarik u Lber ha ka shnong Lumheh, Mawsiatkhnam. Te ngi ïarap da ka jingkmen kaba khraw ban plie ïa kane ka ïingmane kaba la ai kyrteng ha ka Maria Magdalena Bakhuid, katkum ka jingkwah jong ki nongïarap ki nongkyrshan ïa ngi. U Provincial u la pynmynta ïa ka Mass Bakhuid da ka jingsakhi jong palat 5000 ngut ki paid riewngeit kiba la poi na kylleng ki shnong ba marjan ka Mawsiatkhnam, bad la synran ïa u Provincial da u Phadar Rangbah ka Parish Mawlai, u Sohblei Telesphorus Nonglang bad kiwei kiwei ki sohblei. Ha ka jingpharia ïa ka ktien U Blei, u Sohblei Paul Olfrindo Lyngkot u la batai sani bha ïa ka kam phylla ba U Jisu u la leh ban pynim biang ïa u Lazarus na ka jingïap. U la kyntu ïa ki paid riewngeit ban shaniah tylli tyllan ha U Jisu Khrist ba un leh ïa ki kam phylla ba ngi donkam ha ka jingim jong ngi. Ko hynmen ko para ba ïeit, kane ka dei ka sngi kaba kyrpang eh, kaba ma ngi ngi la wan lum khrui ha kane ka shnong kaba thymmai. Ai khublei sha katai ka shnong Mawsiatkhnam da ka jingsbun ka jong ki kaba la plan bha ïa kane ka thaiñ baroh kawei, ba ki la pynmih kane ka shnong kaba thymmai ha kine ki ar snem. Bad ha phi ar snem ruh ha 2021, haba kut jong u snem 2021 ki paidbah ki la wan sdang ban shong ha kane ka shnong. Bad kumno phi i ba ka jingroi ka jingpa jong kane ka shnong ha kane ka shi snem tam. Kane ka dei jingkyrkhu ba U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa kane ka shnong Mawsiatkhnam. Bad sha nga ai khublei ïa ka shnong baroh kawei, kyrpang ïa ki nongkitkam, sordar kiba la pyrkhat bha ïa kane ka shnong, kaba ma ngi ngim lah ban sngewthuh ha kano ka dur ha kine ki shi snem tam la lah ban leh katne ïa kane ka shnong. Kane ka dei ka kam kaba khraw kaba kane ka shnong la leh, bad ka jingkyrkhu kyrdoh ba U Blei u la leh ïa kane ka shnong. Kaba ar ka jingkyrkhu kaba khraw tam kaba U Blei ruh u ai ïa kane ka shnong, ka dei ba u ai ïa kane ka ïing sah ïing sunan. Ha kaba i Phadar Rangbah i shu wan kynjoh ktien ïa nga, bad ma nga hi wut wut nga sdang ban thoh sha ka Salesian Mission ha USA. Ki mar synthoh hi, hadien shi taïew ki ong, okay Phadar, ngin kyrshan ïa phi. Te hangta hi ïa pyrshang ban trei wut wut ïa ka kam. Te nga aiti hi Phadar James, Phadar Korma, ban pynïaid kane ryngkat bad i Phadar Rangbah, bad kumjuh ruh ka Parish Mawlai baroh kawei, bad ka shnong Lumheh baroh kawei, bad kane ka shnong kaba la trei lang. Nga ai khublei sha i Phadar Rangbah, ïa ka Parish Mawlai, Kumjuh i Father James Thyrniang, im lah ban don ryngkat hangne, im da khlaiñ. Bad kumjuh ruh phi ki pa jong U Blei, phi lah ban pynïeng, bad kumjuh ruh ki nongtrei, kiba la trei shitom bha, kine ki nongtrei jong i Father James hi, kiba ju trei kylleng ïa ka province, kiba ma ki ruh kin trei naduh mynstep 7 baje mynstep haduh 7 baje janmiet, 12 kynta ki trei ha kane ka ïingmane. Ta ka daw ha khyndiat bnai ngi la lah ban pynïeng ïa kane ka ïingmane. Bad ha kato ka sngi hi nga thoh biang sha US, bad bud ki la jubab, ki ong khublei shibun Phra, ki la pyndep. Nga ong ba mynta ka sngi ngan sa kyrkhu ïa kane ka ïing, bad shibit hi kumba la shai sngi ngi hap ban phah ka report sha ka shatei ba ki kwah ïa ban pyni. Khnang kane ka jingsbun ka jong ki ba kyrpang ïa ka ïing ka sem jong u Rosner Phra, kane ka ïing ka sem kaba noh synñiang ïa kane ka ïingmane baroh kawei, kane kawei ka ïing ka sem kaba noh synñiang. Ba kim kwah ruh ban thoh bun kiei kiei, shu ong beit, "Pray for the family of Rosner." Tang kata, ym donkam. Te nga kyrpad ïa kane ka ïingmane, ïa ki pa jong ka lum shnong, ba lum heh, ban duwai na bynta kane ka ïing ka sem man ka por, kynmaw ban duwai na bynta kane ka ïing ka sem, kane ka jingïoh synñiang ka jong ki kaba khraw haduh katta katta. Te ngin ainguh sha U Blei Trai Kynrad. Te kumne ko para baieit, kane ka dei ka sngi kaba kyrpang ruh, ka dei ka taïew kaba khatduh ha kane ka aïom len, ha kaba ka balang ka khot kawei ïa nga ïa phi ban puson ïa kata ka jingim ka jong ngi, ban kyrpang eh, ban kumno ba ngin jngoh, ban ngin peit khmih sha kata ka jaka, hadien ar taïew ngin sa i ba uta u Khun jong U Blei u wan sha kane ka pyrthei ban ai ka jingim kaba thymmai ïa ngi iwei pa iwei. Namar u ong, nga long ka jingmihpat bad ka jingim. Jar uba ngeit ha nga un ym ïap lano lano ruh, hynrei un im junom. Ka kyntien kiba U Trai Jisu Khrist u ong ïa ngi. Phi tip ba ma ngi pule kot khubor man ka sngi. Nga ju ïohi ki kot khubor ki ïaid man ka sngi, san san tyngka man ka sngi. Ki leit na ka pla jong ngi, pla patlun na ka pla Soptipoh ne na ki bek ki jong ngi. Man ka sngi 5 tyngka, 10 tyngka, tang ka bai kot khubor ki briew ki thied. Balei ki kwah thied kot khubor? Ba kwah ban tip ka jia aïu ka imlang ka sahlang. Ki kwah ban tip jia aïu ka imlang ka sahlang. Bad kaba sngewsih ban peit ïa ki kot khubor, ba sngewsih ban sngap ïa ki TV channel, kumba mynta hangne ka don ka Don Bosco Media Network, kaba ka province ka la sdang, ryngkat bad i Father Michael Makri bad ka team ka jong ki ba don hangne, kaba la ïaid satlak ka pyrthei. Kane ka Don Bosco Media Network kaba mynta phi i mynta, kane ka lum heh kam ïohsngew tang mynta hangne Shillong. Kane ka sa don baroh kawei ka pyrthei, kane ka Don Bosco Media Network kan her, kyrpang ïa u Rector Major na Italy, ki ju sngap barabor ïa kane ka Don Bosco Media Network baroh. Kata kaba i Father Michael Makri i la leh. Te kum kane ka Don Bosco Media Network ruh mynta ka la pyni bun ki jingjia ha kane ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Kaei kaba sngewsih kaba ma ngi ngi pule kot khubor, kaei kaba sngewsih kaba ma ngi ngi sngap ïa ki TV channel ne ki YouTube, ka dei ka jingjia jong ka jingpynïap briew. Ka jingpynïap briew. Ne ka don ka por kaba kumno ba ki don kata ka jingïaleh khlem akor, ka jingshah leh bejot jong ki hynmen ki para ki jong ngi. Kin i ba kumno ba ki ïathat iwei ïa iwei pat, kumno ba ki ïadusmon iwei ïa iwei pat. Tang da ka mynsiem bishni, mynsiem pihuiñ, kumno ïashim noh ïa ka jingim jong kiwei. Wat lada dei ha ka jinglong briew ba teng teng ki longkmie ki jong ngi ki pynïap ïa la ki jong ki khun. Kaba kumno ba ki pynïap ïa la ki jong ki khun, ki kmie ki kpa ki pynïap ïa la ki jong ki khun. Don ka khyllipmat khyllipmat ba kumno ki kmie kim kwah ban ïoh khun, leit sha hospital kwah ban pynhap khun, kwah ban shim noh ïa ka jingim na ka kpoh jong ka kmie. Kata ka jingsngewsih ban ïohsngew ïa ka bor jong ka u bymman uba la rung ha ka jingim ka jong ki khun bynriew jong ngi. Ym ban shu tang ka jingsngew briew, hynrei tang da ka jingsngew ksuid, ka jingsngew u bymman, ba kumno ba ki shim ïa la ka jong ka jingim jong ki khun kti, bad wat la ka jong ki hynmen ki para ruh. Kata ka kut khubor kaba ma ngi sngap na ki TV. Kane kaba pynsngewsih shisha ïa ngi. Teng teng ka pynsuh jer ïa ki thied ki jaw ki jong ngi, ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Kaei kaba ma ngi, ma ngin ïaid puson ha ka jingmya kaba ka ktien jong U Blei ka kren mynta ka sngi. Kaba U Jisu pat mynta ka sngi u ong ba nga long ka jingmihpat bad ka jingim. Kaei kaba u khun bynriew jong ngi mynta um sngew shuh ïa kata ka jingim. Ma ka jingim ka dei ka jong U Blei. Namar ki khun bynriew jong ngi ki ong ba mynta ka jingim ka dei ka jong nga. Nga lah ban leh katba mon ïa kane ka jingim. Nga lah ban pynïap katba mon ïa kine ki briew. Nga lah ban pynïap katba mon ïa la ki jong ki khun ki kti. Ngi sngew trai ïa kata ka jingim kaba ngi ki khun bynriew ngi don. Hynrei ko hynmen ko para, sngewthuh ïa kane ba ka jingim ka dei ka jong U Blei. Haba ngi pule na kitab jong Esekiel, kumno ba uta u Mynsiem jong U Blei u leit ha kita ki mynsiem ba la ïap, ha kita ki mynsiem kiba la tyrkhong. Hangne U Blei u ong ngan ktah ïa ki, ngan pyrsad mynsiem biang ïa ki, ma ki kin sa ïoh jingim. Kaba ka jingim ka dei kaba wan na U Blei. Tang U Blei marwei uba lah ban ai jingim ïa ngi. Ym don mano mano uba lah ban ai jingim ha kane ka pyrthei. Tang U Blei Trai Kynrad uba lah ban ai jingim ïa ngi. Tang ba ka kitab Esekiel kaba ma ngi ïa puson mynta ka sngi, ka ïarap kein ko hynmen ko para ban ïa puson. Ba haba ngi ïohsngew pat ïa ka Salm 130, kaba ma ngi dang shu ïa rwai, hangto ruh u Mynsiem jong U Blei kein. U Mynsiem jong U Blei, uba don ryngkat bad ngi, dei u Mynsiem jong U Blei kein uba ai jingim ïa ngi. Dei u Mynsiem jong U Blei uba lah ban pynkhlaiñ ïa ngi ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Te ha kata ka jingpule kaba ma ngi dang ïohsngew, kumno ba ka Martha, ka Maria bad u Lasarus. Haba ngi ïohsngew na ka jingpule kaba kumno u Jisu bad u Lasarus ki don hangto, ki ong kumne ïa ki ktien. Kane ka jingpang kan ym poi sha ka jingïap, hynrei kan ai burom ïa U Blei. Bad da ka u Khun U Blei ruh un ïoh burom. Kine ki ktien kiba u Jisu u kren ha ka Maria, ka Martha, haba ki tip ba u Lasarus u la ïap. Kane ka jingpang kan ym poi sha ka jingïap. Kaei kaba ma ngi tip ba u Jisu ha kane ka gospel, kane ka gospel kaba jrong bha, ka jingïathuhkhana. Na ki gospel, na ki jingïathuhkhana baroh ha ki saw tylli ki gospel, kane ka lynnong kaba 11 jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 11 haduh 45, ka long kaba jrong haduh katta. Hangne ka ïarap ïa ngi ban puson ïa kata ka jingmaya jong ka jingim kaba u Jisu u wan sha kane ka pyrthei. Te hangne kein kata u ong kumno ba kata ka jingpang ka jong u Lasarus ka dei tang ban pyndon burom ïa U Blei. Ka dei ban pyndon burom ïa U Blei. Kaei kine khyndiat ban ïa puson ruh ha ka jingim jong ngi ko hynmen ko para baieit. Haba ma ngi ngi ïa pang ngi shitom. Ngi haba ngi don kata ka jingïap, ka jingshitom, ki jingkyrduh, ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi kum ki khun briew. Bun ki jingïeit kiba jia ha ka jingim ka jong ngi. Nalor ka por kaba ma ngi ngi leh kumno, ngi leit sha U Blei sha, ngi leit phah tyrwa mass, ngi leit ban phah duwai ki lyngdoh, ne ha ki riewniam, ne ki katkis, ne ki rangbah balang, ne ha ki paid jong U Blei, wan sha ban duwai. Te ma ngi ruh ngi ka sem ngi duwai. Hynrei hadien shi taïew ruh ym ïoh kata ka jingkoit jingkhiah. Kata ka jingpang jong kito ba pang ka sdang ban long kaba jur. Hangta hangta lei la sdang ïa pyrkhat sniew ruh. La sdang ïa pyrkhat sniew. Ym shuh kata ka jingpyrkhat Blei, la shu pyrkhat ïa kaba sniew, la shu ïa kynnoh shane shatai. O la leh sniew uta, kata ka la leh sniew imat. La sdang ban phah peit ruh, phah peit kti, phah peit kot. La sdang ban phah leh kaiphuh jait ban tip ïa ka daw. Balei ym koit shuh, la duwai kata shi kata, duwai shi duwai, duwai shi duwai, ym koit. Kane kaba teng teng ha ka jingim jong ngi, ha kaba U Blei u tynjuh ïa ka jingim ka jong ngi. U tynjuh ïa ka jingim jong ngi. Haba ngi ïoh kata ka jingpang kaba shyrkhei haduh katta, kum ka jingpang cancer, ba ong tang shu pang cancer mut la kut, ym don jingim shuh, la ïap beit, la ïap beit, tang shu pang cancer. Ki briew kiba duh jingkyrmen, ki briew ki bym don jingngeit, ki duh ki ong beit borbor, ym don shuh, mynta la ïap beit, la ïap beit. Te ngi sdang kein ka jingbym sngewthuh, kaba ma ngi ngi tang ban duh ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi. Ka ktien jong U Blei ka ong mynta ka sngi, kata ka jingpang kaba u Lazarus u la ïoh, U Jisu u ong u kwah ba U Blei un pyndon burom ïa ka. U kwah ban pyndon burom ïa ka. Te u jubab ïa ka Martha bad ka Maria. Te ka jingpang ka jong ngi kaba ma ngi U Jisu ha ka jingim jong ngi, ha ka jinglong briew jong ngi. Ne kata ka jingduh jingkyrduh, ne kata ka jingïaleh, ka jingïeng, ka jingjynjar, ka jingshipa, ka jingjynjar kaba wan ha ka ïing ka sem jong ngi, ka long tang ka jingtynjuh kaba U Blei u ai. Katno phi ngeit ha nga, katno phi kyrmen ha nga, katno phi shaniah ha nga, katno phi ïeit ïa nga, kata kein kaba U Blei u kwah ban ai ngi. Namar ha ka jingim ka jong U Blei, U Blei um don por. Ngi ki briew ngi don por. Ngi buh kata sngi, kata taïew, kata bnai, kata snem. Ngi buh ka por ka don barabor ngi. O mynta ka sngi dei poi hangne thik 10 baje ka Mass Bakhuid. Kane ka por la buh. Hynrei U Blei um don por. U Blei u peit ïa ka jingim ka jong ngi. Katno ngi shaniah ha u, katno ngi ngeit ha u. Kata kein kaba katba ki la ïapule jingmut hapdeng ka Maria ka Martha, dei hangne kein ka leh ka kyntien kaba sngewtynnat kiba U Jisu u kwah ban pynsngewthuh ïa ka Martha bad ka Maria, bad kumjuh ruh ïa ngi baroh. Te u ong kumne, u Lazarus u long jong ngi, u lok jong ngi, u ïohthiah, nga leit ban kyrsiew ïa u. Sngewtynnat ïa ki kyntien. U Lazarus u paralok jong nga, u sha uba ïeit bha ïa U Jisu. U dang ïohthiah, u khlem pang, u khlem ïap. U khlem pang, u khlem ïap, u ïohthiah, ngan leit ban kyrsiew ïa u. Kyntien kiba sngewtynnat, kumno ba U Jisu u kwah ban pynsngewthuh ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. U ïohthiah, ngan leit ban kyrsiew ïa u. Kine ki kyntien kiba U Jisu u ong ha ka jingim briew ka jong ngi, ko hynmen ko para, ki baroh kine tang ki jingtynjuh kaba ka pyrthei ka tynjuh, kaba u ksuid ruh u tynjuh. Kumno u pynshoi ïa ngi 30 jait, 30 rukom, u ksuid ne u bymman u wan ban pynshoi ïa ngi. U kwah ban ïa, ban ong ïa ngi, peit, kane baroh ka dei ka jong kaba, ka bym dei. Kane baroh kam dei bym dei. Te ka daw wad shisha ïa kata ka jingshisha. Tang ka daw kein ko hynmen ko para, ha ka jingim ka jong ngi kaba man ka sngi, kaba ngi puson ïa ka jingim jong ngi, ngi dei kein ban puson bha kaei kata ka jingmaïa jong ka jingim kaba jia kaba wan ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Hato kane ka jingim kaba U Blei u ai ngi ka dei shisha ka jingai ei kaba kyrpang kaba u ai ngi? Hooid, kine ki jingjynjar, jingtynjuh kiba don hangne ha pyrthei, hato ki dei shisha ki dei ban pynbha ïa ka jingim ka jong nga ne ka jingim ka jong ngi ha ka ïing ka sem? Ne ka kwah ban pynduh noh ne ban ïuhraid ïa kita kiei kiei kiba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong nga shimet shimet ne ha ka jingim jong ka ïing ka sem? Kata kein kaba ma ngi ngi hap ban sngewthuh, kumba U Jisu u ong, baroh ka long kaba dang shu ïohthiah. Ym dei uba ïap, ym dei uba pang. Hynrei u kwah kumno ban pynsngewthuh ïa ngi paidbah ba U Jisu u dei U Blei, ba u dei u kwah ruh ban pyndon burom ïa kaei kaei kaba U Blei u kwah ban leh ïa ngi. Nangta shisha U Jisu u ong kumno shisha? Ka Martha ka ong kumno, lada me la don hangne ko Kynrad, u para jong nga un ym da la ïap. Hynrei nga tip ba wat mynta U Blei un ai ha me kat kaba me pan na u. U Jisu u ong, u para jong phi un sa mih pat. U Jisu u la ong ha ka, nga tip, ka la jubab, ba un sa mih pat ha ka sngi khatduh. U Jisu biang u la ong ha ka, nga long ka jingmihpat bad ka jingim. Jar uba ngeit ha nga un im, wat lada u la ïap. ba uta uba im bad ba ngeit ha nga un ym ïap lano lano ruh. Ki ktien kiba sngewtynnat kiba ma ngi ïohsngew na kitab Esekiel na ka jingpule ba nyngkong, bad mynta ka pynurlong shuh shuh ha kane ka gospel jong u Ïoannis. Kaei kaba ma ngi ïohsngew na ka shithi, na ka jingpule ba nyngkong sha ha ka kitab u Esekiel nongïathuhlypa, ba mynta ka wan urlong shuh shuh ha kane ka gospel jong u Ïoannis, kaba u Jisu u ong, nga long ka jingmihpat, nga long ka jingim. Ma nga ba lah ban pynmihpat ïa ka jingim ka jong ngi. Ma nga ba lah ban ai jingim kaba thymmai ha ka jingim ka jong ngi. Ko hynmen ko para baieit, hato ngi ngeit ne em ba u Jisu u long ka jingmihpat, u long ka jingim? Hato ngi pdiang ne em ïa u, tang ma u ruh uba lah ban ai jingim ïa ngi? Tang ma u uba lah ban pynwan, wan ai ïa ka jingim kaba thymmai ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka pyrthei. Kata ka ktien kaba u Jisu u nang kwah shuh shuh ban pynskhem ïa ngi katba ngi nang ïaid ha kane ka por Lent. 40 sngi ka balang ka ai ngi ban puson ïa kata ka jingim. Ba ka dei ka taïew kaba khatduh, nga ong ïa phi, la sngi U Blei la dei ka sngi jong ka sngi satlai. Sngi Trai satlai ka dei ka sngi U Blei. Te mynta ka dei ka sngi U Blei kaba khatduh, kaba u Jisu u kwah ban pynbna paidbah ba nga long ka jingmihpat bad ka jingim. Hato ngi pdiang ne em shisha ïa u kum uta U Blei uba ai jingim, kum uta U Blei uba ai ka jingim kaba thymmai? Kata ka jingkylli kaba ma ngi ngi dang ïaid ban puson ha kine ki sngi katba ngi dang ïaid ha kane ka jingim ka jong ngi. Nangta keiñ u Jisu u la ïohi ba ka ïam, ba ka la ïa ïam ruh. U Jisu u la wan ryngkat bad ka, u la sngew khuslai ba u la ud naduh ka dohnud. Haei phi la tep ïa u? Ki la kylli. Ale peit ko Kynrad, ki la jubab. U Jisu u la ïam. Kumta ki Jiw ki la ong, hap peit katno u la ïeit ïa u. Hynrei don ruh kiba ong, u la pynpeit ïa ki khmat jong u matlah, ym dei? Hato um shym lah ban leh ei ei ba u Lasarus un ym ïap? Kaei kaba sngewtynnat ha kane ka jingpule kaba ma ngi ïohsngew, kane ka dkhot ka long ïa ka jinglong briew ka jong U Trai Jisu Khrist. U ong nga long ka jingmihpat bad ka jingim, kane ka jinglong Blei ka jong u. Ba hangne ka bynta pat u ong kumno? Ba nga long u briew ruh. U ïam. U sngewsih. U don kata ka jingsngew briew kaba u Jisu u pyni shai krar hangne ïa ka jinglong briew ka jong U Trai Jisu. U ïam, u sngewsih, namar u la ïoh paralok ba ïeit ha mynsiem jong u. Kane ka dei ka jinglong jong U Trai Jisu. U long Khun U Blei, u long Khun jong u briew. Ka jinglong briew jong U Trai Jisu ka phai shai krar hangne ha kaba ma u u jaw mat Hebru. Balei? Namar ba u sngewsih ba u paralok jong u u la khlad. Kane kaba ki paidbah ki la lyngngoh ngaiñ ba u Jisu u ïam. Hynrei haba ngi batai ngi sngewthuh ïa kata ka jinglong briew ka jong U Trai Jisu uba la sngewsih haduh katta katta. Te hadien kata keiñ ka Martha ka hynmen jong uta uba la ïap ka la jubab, ko Kynrad, kan iwtung shibun ko Kynrad la tep ïa u la saw sngi. U Jisu u la ong ha ka, hato ngam shym la ïathuh ha phi ba phin sa ïohi ïa ka burom U Blei lada phi ngeit? Ki la weng noh ïa u maw, u Jisu u la khmih bad u la ong, nga ainguh ïa me ko Kpa ba me la shahshkor ïa nga. Nga tip ba me shahshkor ïa nga barabor, hynrei nga la kren kumne na ka bynta ki briew kiba don hangne ba kin dup ngeit ba me la phah ïa nga. Kane keiñ ka biang kaba u Jisu u pynskhem shuh ïa kata ka jinglong Blei jong u ba ki briew ki lah ban ngeit ïa u. Nangta u Jisu da ka sur kaba jam u ong, ko Lasarus, to mih noh. Uba ïap u la mih. Ïa ki kti bad ki kjat jong u la spaiñ da ki jaiñ sop, bad ïa ka khmat jong u la sop da ka jaiñ. Lait noh ïa u, u Jisu u la ong ïa ki, bad pyllait un leit. Kine ki ktien kiba sngewtynnat ko hynmen ko para ba ïeit, lada ma ngi ong, u Jisu u ong, ko Lasarus, mih noh. Kine ki ktien kiba sngewtynnat ban puson ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jinglong briew ka jong ngi. Ngi long ki briew kiba tlot. Ngi long ki nongpop. Ngi long kiba tam ba don ka dam ka duna ha ka ktien ka thylliej. Ha ka jingmut ka jingpyrkhat, ha ka ïaid ka ïeng ka jong ngi, ha ka riam ka beit ka jong ngi. Teng teng ma ngi la shah sop da bun ki pop ki sang ka jingim ka jong ngi. Ha ka jingtlot briew jong ngi, ha ka jingngeit bieit ka jong ngi, ha ka jingjynjar jong ngi, jingshipa jong ngi, ka jingjynjar kaba ma ngi ngi shem ha ka jinglong briew ka jong ngi. Hangne U Jisu u ong, lada phi ngeit, wan sha nga. Weng noh, ngan weng noh ïa kine ki jingeh jong phi baroh, ïa kine ki jingjynjar jong phi baroh, ïa kine ki jingtlot briew jong phi baroh, ïa ki pop ki sang jong phi baroh, ngan weng noh. Kaba U Jisu u ong ha kane ka gospel. Hooid, u ong ha ka Maria bad ka Martha, u ong weng noh ïa uta u maw, ïa uta u maw na ka lyndet. Uta u maw u dak ka shin, ïa uta u maw ka mut ka jingtlot briew ka jong ngi. Teng teng ka jingbymngeit ka jong ngi, ha ka jingjynjar jingshipa, ha ka pang ka shitom ka jong ngi. U Jisu u ong noh, ngan weng noh ïa ki. Ha kloi phi kloi ne em ban shah weng ïa kine ki jingeh ki jong phi baroh? Bad hangta U Jisu u ong, ko Lazarus, mih. Mih noh, mih buit na kine ki jingeh baroh. Ka mut ta ka jingïap. Mih noh na ka jingshah, na ka jingïap. U Lazarus u la wan, u la mih. Bad u la ïoh ka jingim kaba thymmai. Nangta u la ong, lait noh ïa kita ki jaiñ kiba la sop ïa ka met jong u Lazarus. Ba mynta u long briew uba thymmai. U briew uba thymmai. Kumne ko para baieit, ka Paskha ka dei kata keiñ. Ha ka 9 tarik u bnai Ïaïong, April. Ha 9 tarik ha u bnai April, ha kajuh ka sngi U Jisu un sa ong ïa ngi, ngan lait noh ïa ki jingeh ki jingkhum jong phi, na ki jingjynjar jong phi baroh ngan lait noh. Ngan ai phi ka jingim kaba thymmai. Ha ka Paskha keiñ, hangta ngi ïaroh, Alleluia, ngi sa ong, ïaroh ïa U Blei. Namar balei? U Jisu Khrist u la wan, u la mihpat na kiba ïap, u la jop ïa ka pop ka sang, u la jop ïa u sngew khrei, u la jop ïa ki jingngeit bieit, u la jop ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Mynta u long u Kynrad jong ki kynrad, u Syiem jong ki syiem, U Blei jong ki blei, u Nongpynkhiah jong ki nongpynkhiah. U dei tang ma u keiñ uba lah ban ai jingim thymmai ïa ngi ko hynmen ko para baieit. Ai ko hynmen ko para baieit, ha kane ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka por lem, sdang khyndiat sngi, sdang shi taïew, ngi la ïoh ban ïaid ha ka taïew bakhuid naduh ka 2 tarik u bnai Ïaïong, ngin ïaid ha kata ka taïew kaba khuid. Ba kyrpang eh ka 9 tarik ha kaba sngi Paskha, ngin dap da ka jingkmen ba ngi kwah ban lait noh ne ban shah lait na U Jisu, na da U Jisu ïa ki pop ki sang jong ngi, ïa ki lait ki let ki jong ngi, ïa kita ki jingpang ki jingkhrew jong ngi, ïa kita ki jingjynjar ki jingshipa jong ngi, ïa kita ki jingïaleh ki jong ngi kiba don ha kane ka pyrthei baroh yn sa weng noh. Namar u dei tang Jisu marwei uba lah ban weng noh ïa ki pop ki sang jong ngi baroh, ïa kita ki jingngeit bieit jong ngi baroh, ma u u lah ban weng. Ngi lah ban ngeit shaniah tylli tyllan ha u, bad ai U Trai Jisu un long Trai, long Kynrad ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ha kane ka por kaba U Jisu un sa wan halor ka duwan ka dupat, haba kine ki hep barit jong ngi kin sa ïoh ban pdiang ïa U Jisu ka sien kaba nyngkong. Ki ban sa ïoh ïa U Jisu ka sien kaba nyngkong, kaba U Jisu un sa long u jingim ha ka jingim jong ki. Ba U Jisu mynta u sa pynmihpat ïa ka jingim jong ki ha kine ki snem kiba dang rit jong ki, ba mynta ka jinglong khynnah jong ki kin sa ïoh ban pdiang ïa U Trai Jisu. U Jisu mynta un sa rung ha ka dohnud jong kine ki khynnah, pdiang communion bakhuid da ka jingïeit ka jong u. Ba kin ngeit shisha ba U Jisu u long u ba la mihpat, u long uta uba ai jingim, ba U Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khynnah baroh, ba kumjuh ruh ïa ngi baroh ban pdiang ïa u ha ka Eucharist shibit ha ka por communion. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Jong U Mynsiem Bakhuid, ba kane ka ïing sat ïing shnong ka long ka ïing Blei, ba sa pynkyntang ïa ka ha kane ka por. Nangta ngin sa ai duk ïa ka duwan ka dupat, ba yn sa leh niam hadien. Nangta ngin sa buh ka jaiñ duwan halor ka duwan, ba ka jong ngin tbeh ïa ka jingshai ha ka duwan ha kane ka por. To ngin ïeng baroh. A Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw, ngi pynkhuid pynsuba mynta ka synshar ka balang jong me. Ka dei hok ba ngin pynbna ïa ka jingkhraw ka kyrteng jong me. Mynta ka sngi ngi u paid riewngeit jong me, ngi pynpaw ïa ka jingangnud jong ngi ban aiti shi junom ha me ïa kane ka ïing jingduwai da ka niam ka rukom kaba iphuh ibiang. Hangne ngin ai ka nguh ka dem kaba riewblei ha me. Ngin ïoh ka jinghikai na ka ktien jong me. Ngin sa ïoh bsa na ki sakramen bakhuid jong me. Kane ka ïing ka kdew ïa ka jingmaïa ba paw ha ka balang kaba U Khrist hi u la sait khuid da la ka snam ba u la theh, ba un dup tyrwa ïa ka kum ka nongleit kurim ba phalang, ka theisotti kaba tyngshaiñ da ka jingsida, ka jingngeit bad ka kmie kaba seisoh da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ka balang ka long kaba khuid, ka bri sawaiñ ba la jied jong U Trai, ki tnat jong ki piar sha satlak ka pyrthei, ki snoh ha ka diengphna, ki pur ha kaban kner sha ki hima bneng. Ka kmen la shisha ka balang, ka jaka shongneh jong U Blei ha pyrthei, ka templ ba kyntang ba tei da ki maw barim, kaba ïeng halor ka nongrim ki apostol ba U Jisu hi u dei u mawdong. Ka balang ba kyntiew shajrong, ka ïeng halor u lum kynjang, ka paw shai bad ka tyngshaiñ ha baroh, naba ka jingshai u langbrot ka tyngshaiñ shi junom, bad ka jingrwai ainguh ki riewkhuid ka ïaid sawa ha ka. A Blei Trai Kynrad, ngi wan kyrpad ïa me ba men theh kyrhai ki jingkyrkhu jong me na bneng halor kane ka ïing sat ïing shnong, bad halor kane ka duwan dupat, ba kane ka jaka kan ïaid sah kum ka jaka kyntang, ba ngin don ka miej khawai ba la khreh barabor na ka bynta ka jingkñia U Khrist. Hangne A Blei Nongbuh Nongthaw, to ai ba ki um jong ka jingaiei jong me kin tyllep ïa ki lait ki lep jong ngi, khnang ba ngi ki khun jong me ngin ïap ïa ka pop bad yn kha thymmai ïa ngi ïa sha ka jingim ba kynja bneng. A Blei Trai Kynrad, ai ba ngi ki paid jong me ngin lum hangne sawdong ka duwan ka dupat ban pynmyntra ka jingkñia Paska U Khrist, ba ngin ïoh bor ïoh sor da kaba bsa na ka ktien jong u bad na ka met jong u. Ai ba ha kane ka jaka kan sawa ka jingtyrwa rai ïaroh ïa me da ki sur jong ngi. Ki briew kin ïasnoh lang bad ki jong ki angel, bad ka jingkyrpad na ka bynta ka jingpynim ïa ka pyrthei kin ïai kiew sha me. Ai ba ha kane ka jaka kiba duk ba rangli kin ïoh jingtngen, kiba shah ban beiñ kin lait noh na ki jingteh jingkhum, bad baroh ki briew kin ïoh kup da ka kyrdan Khun Trai jong me, haduh kin ïoh poi da ka jingkmen ha ka Jerusalem bneng. Da U Trai jong ngi Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me lem bad U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. A Trai, ai ba ka jingduwai jong ngi kan kiew ha khmat jong me kum une u dhup, kumba kane ka ïing ka dap da ka jingiwbih, to ai ba ka balang jong me kan pyndap ïa ka pyrthei da ka jingshai U Khrist. Ka jingshai U Khrist kan tyngshaiñ ïa ka balang, khnang ba ki jaitbynriew baroh kin poi sha ka jingshisha kaba pura. Te mynta ngin pynsing pyniwbih ïa kane ka ïing sat ïing kunat, ba kumjuh ruh ka jingshai jong U Khrist kaba tbeh ïa mombati halor ka duwan, ka pynshai ka jingshai jong U Khrist ba don hiar halor kane ka ïing suna, ïing suna. Ha ka nohphai sngi la pynlong ïa ka jingïaid procession balyngkot, ha kaba u Sohblei Jose Vericus Cyril, Assistant Parish Priest, u la rah ïa ka Eukharist bakhuid ha surok shnong. Ka nombar 25 na ka kot Lyngkdon. 25. Ngin jubab lang baroh. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad bad ngi duwai na ka bynta kito ki bym pyntip kat kane ka jingai jong me. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad bad ngi duwai na ka bynta kito ki bym pyntip. Me ai jingbam ïa ki nongpop. Ngi ïaroh bad pyndonkam ïa me. Namar me la pynkoit ïa ki nongpop bad me la pyntngen ïa kito ki ngat ha ka jingsngewsih. Ngi ïaroh bad pyndonkam ïa me. Namar ba me ïai don lang bad ki baduk batoi, ba me synran ïa kito kiba shitom bad ba shah ban beiñ. Ngi ïaroh bad pyndonkam ïa me. Namar me long ka lynti ka jingim bad ka jingshisha ïa ki briew baroh. Ngi ïaroh bad pyndonkam ïa me. Ka nombar 196 na ka lynti bneng, 37 na ka kot Lyngkdon. La sam ïa ka ktien U Blei ha ka por janmiet da u Bah Tarsisius Mawlot halor ka phang ban ïeit bad ñiewkor ïa ka ïing jong U Blei. U la ong lyngba ki jingduwai ha kane ka ïing mane, U Blei un loit lut ïa ki jingeh ba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi. Ki saiteh saikhum jong u ksuid kin sa pra ploiñ lada ngi theh ïa ki da ki jingduwai jong ngi ha kane ka ïing kyntang jong U Blei. Katei ka sngi kyrkhu ïing mane thymmai ka long kaba jop bad kaba riewblei, namar ka Balang Shnong da ka jingpynïaid jong ka Catholic Managing Committee Lumheh ka la pynkhreh janai ïa ki program baroh. La pynshong shit shuh shuh ïa katei ka sngi da kaba ki samla kiba rwai choir ruh ki la rwai shitrhem da ka jingriewblei baroh shi lynter ha ka por mane Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka sngi khraw jong ka Balang Shnong ha Lumheh, palat 50 ngut ki khynnah shynrang bad kynthei ki la pdiang ïa ka Communion banyngkong bad ka long shisha ka sngi kaba kmen tam ha ka jingim jong ki.